Ngidon hakan ka step hakaying mane jong kabalang Presbyterian Nongpo Ribohoy Presbyterian Synod. Lengba ka Good News TV jong ka jingeseng samla KJP Synod sep ngi. Ngi aingu yo blay bau punyo pat hangi kan ka step pat ka sngi ka batmai. Pat ngi aingu yo blay bau punyo ro hangi ka met bakot bakhia. Hakan ka step ngakwa bangin pusan kato kat ni jing shisha na kaktin go jong ublay kaba ublay udon ban penken mau yanga bat ingilang baro na kaktin kaba em ka jong u pengin ya phai sha kaktin ka jong ublay ayu ublay udon ban keren bat ban penken mau yanga bat ingilang baro ha kani ka step ka benta jo ka jing pusan ka belengkot ka bangakwa banilam jingmut ha kani ka step ka long halor ka phang pedeng ka baong to penem yala de nakani ka pateng ben reu ka baken riang to penem yala de nakani ka pateng ben reu ka baken riang ngala pensong nong rem yakani ka jia selok ka balengkon halo jo kani ka phang naka kitab kikam ki apostol ka lenong ka baar ka dekhat ka basaupo larangin pule hakani ka kitab kikam ki apostol ar ka lenong dekhat saupo u Petrus haka jiyalap ke jong Jerusalem ula perta hapdeng upat ba babon bad uong to penem yala de nakani ka pateng ben reu ka baken riang u Petrus u pentu yaki bereu baken penem yala de baken phaino nakilenti bomman jongki baken ino yaka pop bat ki jing thala baro kai kani ka pateng ben reu ka baken riang kapateng benreu kabaken riang hangne ka theol ne ka mut ya kata kapateng hakabaki breu ki em haki jing auria ki jing thala bat ki jing bomman jong ne ka purthai kapateng benreu kabaken riang kadi kata kapateng hakabaki breu ki ong kabadei ya kabalaj lane kabalaj ya kabadei kapateng benreu kabaken riang kadi kapateng hakabaki breu ki ong kabali ya kabayong ya kabali hapdeng kabakum kata kapateng benreu Petrus ula perta ula yalap uong to penem yala de nakani kapateng benreu kabaken riang u Petrus ukhot yaki breu ha kata kapor bakin phaino nakilenti bomman jongki bakin ino ai kapop bat iki jing thala baro ki para bangit bait hakani ka step manga bat maphiru ngiem haki sngi bakapop kalanang manbon bat kajing it jengki babon kalanang man kriat kajing it para breu kalanang man kriat kajing it ching sistem kalanang man kriat kajing it iwe pat kalanang man kriat bat kabakham sungsi kalong bakajing it kajongki babon yo ublay kalanang man kriat ngiem haki sngi mangikham it igijing sngo baha igijing thala jongane ka perthai ngikham it igijing sngo baha jong ka perthai banyak ka bait ya ublay ki para bangit bait namar kata hakan ka step shwa ba ublay un penjat ikan ka perthai ukhot ya Petrus khot ban perta ya kan ka jing shisha daga baong to penem yala de nakani ka pateng benreu ka baken riang leraka de yanga bat yangi bangila ban penlaj em yala de nakata ka jing bitar ka jong ublay ngidon kam ban phaino nakilenti bomman jongi ban ino no e kapop bat ki jing thala baro ban sedang ban em ka jing em ka bathamai ha ukres ban em ka jing em ka ba pensungo baha e ka mon ka bakhoj ka jong ublay ka khtin ublay ka ong ba baro ngilong kinong pop ngilale pop bat ngiladuk lena e ka buram ka jong ublay namar kata lada ka de yangi bengila ban penlaj em yala de na kata ka jing bitar ka jong ublay ngidon kam ban kela ka bamut bat ban phai sho ublay taka dot nut baro tura jisu ong lumda pikela ka bamut pi baro penjat no namar kata ngidon kam ban phai sho ublay ban ino e ka pop bat ban em mi ka jing em ka batmai to ublay ni rap ingi hakani ka step long bakini ki jing alam jingmut bangin kan mau ya kani ka jing shisha ka bau Petrus supun kan mau ingi bangidon kam ban pen em yala de nakani ka pateng ben reu ka baken riang bat ka bamutlap to bleu ni rap ingi bengila ban phai sho ublay ban ino ai ka pop bat ban em mi ka jing em ka bat hamai
lada kade yang ngabat engi bingila ban yo pedang e kijing kerku kijong ublai kham tam ban yo mat e kijing em ka babam jukot hakata ka akher jong ka sngi ublai na ka banta ka buram ka jong o amen.